Haka Jingialehkai FIFA World Cup kabahap haka grup D ka Tunisia, Persia ia ka France. Kani kadi ke Jingialehkai ka bajuat bah nak benta ka Tunisia bani urung syaka round of 16. Ba ka yo tang si point na ki artli ki Jingialehkai ki jongka. Kat ba ka France kala yo penrung lupa syaka round of 16 hadin bakala job ya artli ki Jingialehkai. Haka ni ke Jingialehkai ki Jingialehkai ba kham tbit jong ka France ki klem mi madan haka kela step jong kani ke Jingialehkai. Aba pai syaka ni ke Jingialehkai omdon kino ki tim ki bala ban jar haka kela step. Badai haka kela min lengba wabi kasri Tunisia kala yo pan jar nengkong haka ni ke Jingialehkai kata haka minit ka basan peupra. Bat shwa ban kut ka Jingialehkai ka Fran kala la ban siu kliang ya ka shigol jong ka Tunisia Henry lengba ka Jingerap jong ka VAR referee claim ken goal namar bakadei ka offside. Bat lengba ka ni ka Jingjob ka Tunisia ka tim ka benengkong ka bala ban Pynliem ya ka France haka Jingialehkai FIFA World Cup kata na du Snem arajar katsau haka ba ka France kala Shah Pynliem haka Germany haka Jingialehkai quarter final. Wala ka France ka Shah Pynliem haka Tunisia Henry ka don hakli du jong ka mit ya ken point haka group D ba ka Tunisia kala kut ka Jingialehkai jong ka haka ni ka FIFA World Cup mentau Snem. Haka wipat ka Jingialehkai ka bakam itanat haka ni ka group D kadai ka Australia, Persia ia ka Denmark. Kini baru artli ki tim ki don kam ban job ia ka ni ka Jingialehkai kadang bakin yo rung syaka round of 16. Apa pai syaka ni ka Jingialehkai ka Denmark ka Jingialehkai kamha ban ya ka Australia haka bakala yo adon riu 90% ka position kat ba ka Australia ka yo tang live 2% ka position. Ka Australia ka yo Southly ki shot on target baka Denmark kayo lightly shot on target. Haba pai syaka ni ka Jingialehkai omdon kino ki tim ki bala ban jar haka kela step badai haka kela mit kata haka minit ka ban riu peu lengbau mateo leki ka Australia kala yo ban jar nengkong. Bad ya ka bol la yarapen bu daw megri. Bad day lengba ka ni ka shigol ka Australia kala yo ban rung syaka round of 16 haka ba kala la ban Pynliem ya ka Denmark dai way lanot. Bat kumjuru kani kadai kesin ke benengkong Hadien kan riu Snem baka Australia kayo rung syaka round of 16